ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ia ka music video jong ka jingruai bala ai kerteng ngayai kenmau. Balashna de ka DBRYN music producer / DJ, but ia ka balarwai da u James Carson Teo, but ka baderu ka music video ka basaw ia ka balapanmi da ka support local artists jong ka DBRYN Records an sapalay pa ba ha ka YouTube channel bala ai kerteng D Brian DBRYN Records ha ka khat artarik rumpang arajar arpuway ha ka porsa baje janmen. Kabakham sngotanat kalong bahakani kakanti kane kakanhon kala kershan pura ya wanhi i chalam ubalong uway ni kinong shna ya ki animation da ka mobile phone. Kajing kershan jong ka DBRYN Records kalong ban penslur shushu ya ki way pat ki samla ba ki de ban treshitom shushu nagabanta ban kenjo syakathong. Ya kane ka music video la penbit penbiang da ka DBRYN Records hapo ka jingpet jingkmi jong u John Reynolds Carling do kum u manager bat kiway. Go iki kwat nga pecha sa hitpeneng. Keblai fi borok kinong pekai ngadai u di Brian ngadai u music producer bat kumjuru u DJ bat ngasang ngasa hapo maulai kani ka jingruai ngayai kenmau kani ka project ka basau na ka campaign support local artist te nga kerpat ya ki patba bakin ya pedlang ya kani ka video kabangin sa pelat no shen haka khat artarik haka por sa beje janmiet tangam tahi keblai shibon. Sengit, oh sengit. Tak minga. Cita, utlau pe madam. Kontrol spin, snap tom. Ah, ta. Kublai pi baro ngadai u John Reynolds Carling do ngadai u manager jongka DBRYN Records kendiat kanchu batai ya pi pangkani ka project jongi ka basau ka ba deina ka campaign support local artist ka bangila ai kerteng ngayai ken mau ka balarwai da u James Carson Teo bat balashna da di Brian te bat ya ka video ka ba kham sngotanat kalong ba hakani ka jingruai kani ka music video ka bamanta ngila kham penlet jingmut ma ya ka video namar ba ya kani lale kerpang balashna kerpang the way na ki riu don sub ba lapin tebet yala di hakaban shna animation lani ban le da ki kini ban penkala kartun ma ya ki beriu ki ti kendiat chapang wan hi i chalam ngatrai baro philayo i hi u namar ba ki video jong u kilalong ki bolashna kilalong ki ba layo ka jing itu na ki ba bun kiliang khamtam ha ka ba dangshen ulalai ulayo ru ya ka award kyang nang ba ka ba laai da ki badai ban pet ya ki ba pet yo ka te kalan jowai stema ti sngotanat ru ba hadien ba ngilayo banya trikam hadien bangilayo banya keren bad u ka bastotanat kalong uniu khna ulong uba balong jai balong bada tip kumnu ban trikam bat udairu wei na ki khna uba sami uban pau hiru namarba ya kasab bat ya ka jingtri sitom jong u phi sala ban yo i hakani ka music video ka ba ngila penkre mangina kalyang ka kenhun jongi ti balai ngijet balai ngila include learning la bu yo u hakani ka project jongi ka dawba kalong ba ngikwa ban peni sya kipai ba lani ban peni sya pi kinong pet kaya kasab jong u ka ba udon ba hadu menta menne kamyar bangin yo yakini ki kena ki banchna ki badon sab ma banchna yakini ki animation ki ati
ngiru ngisngu sarong bangila yo ubat ban ya trailang bat ngila sngu komen sikat dai namar ba ngilala ban promote ya kasab jong uti kumta ngikirpat na pi kinong pet kai ba phin ya ai ka jingkershan pura ya u khnang ba unla ban kiu saprang bat ban penjana ya ka kam jong u hadu ba unda poi ha ka kerdan ka ba gikhot professional ma ti tang kita hingi kwa ba ai ka jing khublai kerpang ya pi kinong pet kai nga kerpat ya pi kinong pet kai baro ba phin ai ka jingkershan ka ba pura yang ni ka kenhun khnang ba ginla susu ban sei ya kinong ruai lani ya ki khna ki badon sap ki ba ngila ban kintiu ya ki ha kani ka entertainment industries ka jongi te kumta phila ban lik pe cha ki shaka channel jongi ka bangila ai kerteng DBRYN Records but phila ban like ban share ban subscribe ya ki video jongi khnang ba kanlong ka jing ai men sim ya kini ki artist ki badon bat ka kinhun jongi khublai shibun con shop nga ai ngộ yo blei trai nam thau ye ki jing ker khu ker to jang u bara ka kertem jang nga ka dei wan hi chalam nga shong nga sa a chliang ra jowai but nga dei u animator jang ka ni ka music video ngan yai kan ma te nga ai blei ka di Brian Records but ya ki team jang ka ya ki jing trash jam jang ki but nga kermen balang ba ka ni kan penlong ye ka ni ka animation music video ban poi shiba thong ko ba barang ni ang lot te ngan ong bai bangas ngau sarong ban yo lat ban animate ye ni ka animation music video ye ka di Brian Records namar ba makiro kila yarap hata ye ki weipat ki artist na rikasi jantia hagni ka project jam ki ka support local artist kumjuro namar ba hangni hapok mekhalia jang ni Shem bon palap he ki animation music video ki ba ngil chna hi te langba ka ni project nga snok men ba ni ro ni ki khasi jentiak ni ledon ma ki animation music video ki ba ngi de chna hi nga snok men ba nga ro nga dan mentalang ha ni ka project support local artist jam ki di Brian Records but nga kermen ba langba ka ni kan I'm sim shuk bat kan pelelenti ya ki wei pat ki artist ki ba Daniela kasam bakin nang kiu shuk khmat nga kermen ba lengba kani ka jing ailat ke di Brian Records singa ban pan I kasam kan yerap yang ban yo shuk ya ki clients ha kani ka animation kumju ro namar ba kani ka project kalong kasin beneng kong mo yang ban animate ya ki animation music video nga snow ba nga develop but nga discover bhai ki babon ki skills ki animation skills na kani ka project ban nga snow ba kata ka dai ka ba mentoy bha ka ba nga yo na ni ka project khnang ba ngan la show ban ya chkhmat ba pendat kam ya kita skills ha ka ban kan tei ka career ka jong na nang ni chkhmat tengan yi thoi phi ba ngamdon re kita ki tiar ne ki equipments ki ba ki wake ki artist ki penan kam haba ki le ya ki animations hendrai ngad penan kam tang da ki applications na ka mobile phone ban da kan ni ka project ngakwa ban bakan long kunuk sama ya ki wake ki para samla kasi jentia ba kamdai setia kita ki tiar randor ki ba la ban penong ya obrium ban la ban le ni shna ya ki music ni ki animations ni ya ki ai henry kadai pen ban kecing minat kecing terang ban kecing pendon kam hok ya kesap keba la ban penong ya obrium keba penong ya obrium ban le ya ki ai barok ban lada pidan kecing terang ban shna ki animations ni haga music ni ki ai ka ba phudan sam what I daw ba phimla ban shna ni ban le ki namar ba phimdan ya ki ni ki te ki tiar ba remdor hendrei dependan kam chwa ya ki ai ki tiar ba philadam pa te kata ka long ka message jonga ya ki para samla khasi jentia